Bah Wandaplang Mawroh, u convener forum jong ka Bank Union ha ka jylla, u la ai jingkren ha ki lad pathai khubor halor ka strike jong ki ban dawa ïa ka jingtrei kaba tang san sngi ha ka shi taïew, bad ba kin ïoh shuti noh baroh khoit ki sngi Saitjaiñ, ym tang ha ka second bad fourth. U la ong ruh ba don bun ka jingduna kaba ki nongtrei ki la shem, kum ka jingduna ki nongtrei katba dang mih ki snem. Bad ïa kaba mynta u ïai ban ba kane ka strike kan dei na ka bynta ka san sngi ba kin trei ha ka shi taïew. Te nga dei Bah Wandaplang Mawroh, bad ïa ka kyrdan convener jong ka United Forum Bank Unions jong ka Meghalaya State. Te kumba long last time ka press conference ka leh ma kane. Te hadien jong katu ka press conference ka don ka meeting hapoh, consultation meeting hapoh PU, sa shapoh central bodies. Shaphang kane ka strike ba ka ïaid ne em ïaid shakhmat, te ngi khlem don ka jingïasuk jingmut bad ka EU, te ngi ïaid shakhmat shaphang kane ka strike. Te ka nyngkong, ka agenda ba nyngkong dei ba ngi dawa ïa kata ka san sngi ba ngin trei. Ba ki Saitjaiñ baroh khoit ngin ïoh shuti noh, ym tang ki second bad ka fourth. Te bad no kata ka jingkren jong phi ba kane? Kata ka dei bad ka jong ka central government. Jingshisha kum la ïakren last time, ka proposal ka dep phah na ka liang jong ka IBA ban recommend ïa kane ka jingdawa jong ngi. Mynta la bun bun snem, la ar snem. Dei ki pynjlan, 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 pynjlan. Te ngi ban seng ïa phot ïa kane ka strike, hooid ngi pynthut ïa ki paidbah. Tangba our fight is not against them. Hynrei ngi na ka bynta ka khiah ka khoit jong ngi, ka khoit ki nongtrei bank, namar ngi dawa ïa ka hok. Ka mut mynta ïa strike kane ka tang issue ïa ki ban. Mynta kane ka strict issue dei tang ka 5 days banking. Hynrei ki bun ki issue jong ngi, hynrei namar nalor jong kata ba dei san sngi ngi duna palat ki nongtrei. Shortage of staff is a very important issue jong ngi. Namar kata katno mih ki snem ki dang duna, dang duna ki staff jong ngi. Wat la kata ruh ngi pan suk ka 5 days ruh ngim ïoh ïa kata. Te those two issues are interlined, ngi dang bun ka jingkren shaphang kata. Khmat duh, khmat mynta ïa kane ka strike pan India ka dei 5 days banking. Hato kane ka strike jong phi kan long tang kawei shi sngi mynta sngi? Shu buh lada ka long leh kumno? Te ïa kata, again, I think after this strike ka ngin sa shah khot biang ka jingkren ïa ki leaders jong ngi shapoh central body shatai. Then ngin sa ïoh khubor, dan kumta ter ter ngin sa pyntip ïa ki paidbah bad ïa ki press kumjuh. Hooid. Ngim pat ïoh, pat ïoh. As of now, nothing. Pat ïoh information na ka government na kata. Ki request ïa ngi tang ban call off ïa kata ïa ka strike ba it will be done, it will be done. Te ngi this time ngi ong no. Unless any concrete, ngi ïoh any concrete information na ka liang ka sorkar, then we will think about it. Otherwise, mynta khlem ïoh kata. Ka don ka jingkren mynta hapoh ka jingïalang ba don mynta ka jingdivide. To phi lah ban batai bniah ïa kita ki jingdivide. Dei phi ki nongtrei ne bad no? Divide jong kaei? Hooid, dei kata ka jingïaphiah long ka jinglong bym long tylli ki jong ki nongtrei ka. Em, kata ka dei ka mindset jong ka government ban pynphiah ïa ngi te. There's no such thing as that. We are united. Peit mynta sngi ki briew wan kumno ïa ngi. We are united socially, we are united individually ngi wan, da ka kam bet ngi wan, da ka mynsiem ngi wan, hapoh, ha ki social media ngi wan. There's no such thing. Kata dei tang ka jingpynthame jong ka sorkar ba pynïasoh kita. Wonderful turnout. It's not for me, it's not for us, it's for each. As we all know, we are back to the drawing board, fighting again for this legitimate demand, that is 5 days banking. Now, back to the drawing board. Drawing board doesn't mean it depends on the view. We cannot do this just amongst ourselves. Anyway, so your presence here individually, your presence media is very, very essential. That's why when Comrade, what was that? The state was in such a dilapidated state, it's very, very sad. I hope this, through your post, have continuously joined us in this, our fight. There's a person that I have continued to read about banking. He says that banking in simple terms involves money. Money, not my money, involves a lot of risk, a lot of pressure. So when pressure comes, it affects my health, your health. Customer is every day. If we're 5 minutes late, 2 minutes late, 10 minutes late, some of us get a lot of. So I want your anger based on that. Zindabad! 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 Worker class unity zindabad! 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 Worker class unity zindabad! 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 Banking worker unity zindabad! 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 Banking worker unity zindabad! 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 Banking worker unity zindabad! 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 Our demand, just demand! Just demand, just demand! Our demand, just demand! Just demand, just demand! Our demand, just demand! Just demand, just demand. Our demand, just demand. Just demand, just demand.